We have gathered together in this ground. Ngi don ha kane ka madan. You know, to glorify God. Ban pynkhraw ïa U Blei. We are here to thank God for Porternet Ministry as well. Ngi don, ngi ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ka Porternet Ministry ruh. This ministry began with Pastor Bante and Sister Sunita. Ïa kane ministry la sdang na i Pastor Bante bad kumjuh na i Kong Sunita. You know, ever since they began this ministry, God was so faithful to them. Naduh ba sdang jong kane ka jingshakri U Blei u la long hok ïa ki. And each day God is enlarging their territories. Bad shisha U Blei da ka jingïaineh ka jong u u la pynïar ïa ka jingshakri. And God is adding many souls in His kingdom. Bad U Blei ruh u nang pynwan shuh shuh ïa ki mynsiem sha ka hima ka jong u. God is using Porternet Ministry in an amazing way. U Blei u pyndonkam shisha ïa ka Porternet Ministry ïa ka rukom kaba phylla. Through evangelistic ministry, this ministry is making impact in Meghalaya, in Shillong, and also in uttermost part of India. Ka Porternet Ministry hooid shisha ka la ktah ïa ka Shillong, ka Meghalaya, bad kumjuh sha kiwei pat ki jaka jong ka ri. Through television ministry, many people are hearing the gospel even in Bangladesh. Lyngba kane ka jingshakri, bun ki briew wat ha Bangladesh ruh ki la ïohsngew. Ministry is a faith ministry. Kane ka jingshakri, kane ka jingshakri jong ka jingngeit. I am so thankful to God for this man of God. Bad nga ainguh ïa U Blei namar une u briew jong U Blei. For the vision that he has for the kingdom of God. Na ka bynta ka jingithuhpaw namar ka hima ka jong U Blei. For the dedication that he has. Na ka bynta ka jingaiti ka jong u. He is a multi-gifted man. Une u dei u briew ba don shibun ki sap. He is a worship leader. U ïalam ïa ka praise worship. He is an evangelist. U dei ruh u nongïalap. Come on, come on, pastor, please translate what I am saying. Ah, yes. U nongïalap. And you are a pastor. U dei pastor ruh. He is also a director and producer of a movie. God is using this man in this part of the world with a purpose. U Blei u pyndonkam ïa une u briew da ka jingthmu kaba khraw ka jong U Blei. And thank you so much for standing with him. Bad nga ainguh ïa U Blei namar jong phi, phi ïeng ryngkat bad une u briew jong U Blei. It is not one man show. Kane kam dei ka jingtrei jong uwei u briew. But we together can make a difference. Hynrei ngi baroh lang ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Hallelujah. Hallelujah. We together can make a difference. Ngi baroh ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla. God has joined us together with a mission. U Blei u la teh song ïa ngi na ka bynta ka jingthmu ka mission ka jong u. You do not know. Phi phim lah ban sngewthuh. The seed that you are sowing in the kingdom of God. Ba ïa kaei kaba u symbai uba phi bet ha ka hima ka jong U Blei. The impact this ministry is making through that financial support. Bad da ka jingai ka jong phi kan wanrah ïa ka jingktah kein. But on the day of God, of the Lord, Namar ha kata ka sngi ka jong U Blei. You will see Phin sa ïohi. How your support changed the eternity of many. Kumno ba ka jingkyrshan ka jong phi ka pynkylla ïa ka jingim jong ki briew. What you are doing in secret, Bad ïa kaei kaba phi leh ha kaba rieh. My good God will reward you in public. U Blei uba bha jong nga un ainong ïa phi ha kaba paw. When Jesus was on this earth, Mynba U Jisu u don ha kane ka pyrthei. One day he called his disciples. Ha kawei ka sngi u la khot ïa ki synran jong u. In fact, Jesus was attending a feast. Bad kumta U Jisu u don ha kata ka jingkhawai shongkurim. This is mentioned in the Gospel of John chapter 7. Ka la don kane ha ka Ïoannis ka lynnong ba 7. Verses 37 to 39. Ka dkhot kaba 37. 39. Here the Bible says, Hangne ka Bible ka ong. On the last and the great day of the feast, Jesus stood and said in a loud voice, "If anyone is thirsty, let him come to me and drink." Bad ha kata ka jingkhawai u la ong, uno uno jar kat uba sliang to un wan sha nga. Whoever believes in me, as the scripture has said, streams of living water will flow from within him. Bad uwei uwei uba ngeit ha nga kata ka wah um kan tuid ha u kein. By this he meant the Spirit, whom those who believed in him were later to receive. Up to that time, the Spirit has not been given. Namar ki dei kata ïa kita baroh kiban ïoh pdiang kein, namar haduh kane ka por kim pat ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Since Jesus has not been glorified up till then. Haduh hangne ym pat shym la pyndonburom kein ïa U Jisu Khrist. This is what happened in the days of Jesus. Kane ka jia kein ha ka por ka jong U Jisu. Jesus, at the last day of the feast, Ha ka sngi kaba khatduh jong kata ka jingkhawai niam. He rose up and he said in a loud voice, Bad u la ïeng da ka sur kaba jam u da pyrta. Whoever is thirsty, come to me. Uei uei uba sliang to wan ha nga. And if you believe, Bad lada uta uba ngeit. Rivers of streams of living water will flow out of you. Kita ki wah um kiba im kin tuid ha u kein. Streams of living water shall flow out of you. Kita ki wah um kein kin tuid ha u kein. This is what Jesus said. Kane kein ka dei kaba U Jisu u ong. This is a remarkable illustration that we see in the book of Ezekiel chapter 47. Kane ruh ngi lah ban ïohi kein na Ezekiel ka lynnong 47. About the river of God. Kaba ïohi shaphang kata ka wah um ka jong U Blei. I do not know in what condition you have come in on this holy ground to this afternoon. Ngam tip kaba rukom kumno phi wan hangne, ka jinglong kaba kumno phi la wan ha kane ka jaka. I do not know with what needs you have come in His presence. Bad da kaba kumno kata ka jingdonkam kein phi la wan ha ka jingdon jong u. Maybe some of you are very dry this afternoon. Don napdeng jong phi lehse phi tyrkhong bha ha kane ka por. You have come for the fresh touch of God in your life. Phi la wan kein ïa kata na ka jingktah ka jong u thymmai ka jong U Blei. But I have come to give you a good news. Ba nga la wan ban ai ka khubor kaba kmen ïa phi. I have come to give you an invitation that Jesus gave to His people. Nga ruh nga khot ïa phi namar U Jisu u khot ïa phi. Jesus said, "Whoever is thirsty," Jisu u ong, uwei uwei uba sliang. If you are thirsty this afternoon, Lada phi sliang kein ha kane ka Jesus is calling you. U Jisu u khot ïa phi. If you are dry this afternoon, Lada phi long kiba tyrkhong ha kane ka sngi, Jesus is calling you. U Jisu u khot ïa phi. If you are in the clutches of sin this afternoon, Lada phi don kein ha kata ka apot jong ka spah, Jesus is calling you. U Jisu u khot ïa phi. If you feel you are defeated this afternoon, Lada phi sngew phi long kiba la shah rem ha kane ka sngi, Jesus is calling you. U Jisu u khot ïa phi. For He has something to offer to you. Namar ba u don kaei kaei ban tyrwa ïa phi. He said, "Come, who all are thirsty." U ong, to wan baroh kita kiba sngewsliang. Come, who all desire something from the Lord. To wan kein kita kiba da thrang ei ei na U Trai. He said, "Out of the belly shall flow the river of life." Namar kein na ka dohnud jong u kin mih kita ki um kiba im kein. Some translation says, "Out of your heart shall flow the river of God." Don kiba ong ba na ka dohnud jong phi kein kin mih kata ka wah um ba im. You see, we see a mighty illustration in the book of Ezekiel. Ngi hangne kein ïa kata ka nuksa kaba khraw na u Ezekiel. Ezekiel describes about the river of God. U Ezekiel u batai shaphang kata ka wah um kaba tuid. This is a millennium vision God is giving to Ezekiel, the prophet of God. Ba kane ka dei ka jingithuhlypa kaba U Blei u ai ïa u Ezekiel u prophet jong U Blei. God is showing him a vision about the river of God. U Blei u pynpaw ïa u ha kata ka jingithuhpaw ïa kata ka wah um ka jong u kein. About the presence of God. Ïa kata ka jingdon ka jong U Blei. About the river of grace. Ïa kata ka wah um jong ka jingaiei. About the river of blessing. Kata ka wah um jong ka jingkyrkhu. Which would refresh the promised land. Bad kata kan pynthymmai kein ïa kata ka ri This prophecy was for the nation of Israel. Kane ka jingithuhpa ka dei na bynta ki Israel. And one day for sure, this prophecy is going to be fulfilled for the nation of Israel. Bad ha kawei ka sngi yn pyndep kein ïa kane ka jingithuhpaw. But this prophecy has many lessons for us to know about, to know from it. Bad lyngba kane ngi lah ban ïoh shibun ki nuksa kein ha kane. There is an application for our lives from this chapter. Hangne ka don kein kaba ïadei ruh bad ka jingim ka jong ngi. This river is a picture of Holy Spirit. Kane ka wah um ka dei ka dur ka jong U Mynsiem Bakhuid. This river is a picture of Holy Spirit. Kane ka wah um ka dei ka dur ka jong U Mynsiem Bakhuid. When we open our Bibles, Ba la ngi plie ka Bible. Ezekiel chapter 47, verses 1 through 12. Ezekiel ka lynnong ba 47, ka dkhot ba nyngkong haduh 12. Here we see the vision of Ezekiel. Hangne ngi i kata ka jingithuhpaw ïa u Ezekiel. Ezekiel is seeing a mighty vision of a mighty river of God. U ïohi hangne kata ka wah ba kaba tuid kein ka jong U Blei. So he is envisioning the river of God. Bad u ïohi kata ka wah um kaba tuid. What does this river represents? Kane ka wah um ka thew ïa kaei? This river is a type of Holy Spirit. Kane ka wah um ka thew ïa U Mynsiem Bakhuid. You would say, "How, Pastor? How could you say this is a type of Holy Spirit?" Kumno phi lah ban ong, Pastor, ba kane ka wah um ka kren ïa U Mynsiem Bakhuid? Because if you read few verses of chapter 47, Namar lada phi pule katto katne tylli ki dkhot na ka lynnong ba 47. If you read verses 1 and 2 of chapter 47, Lada phi pule ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar ka lynnong kaba 47. Bible tells about the source of the river. Ka Bible ka ïathuh ïa kata ka tyllong jong kane ka um. What was the source of that river? Kaei kata ka tyllong jong kane ka um? The source of the river was the throne of God. Namar ba ka tyllong jong kane ka um ka dei na ka khet ka jong U Blei. The throne of God was the source of river. Namar kane ka wah um ka mih na ka khet ka jong U Blei. You know about Holy Spirit, Jesus said. Phi tip shaphang U Mynsiem Bakhuid ba U Jisu u hikai. Jesus said, "I am going to the Father." Bad u ong, ngan leit sha U Kpa. And I will pray to the Father. Ba ngan duwai ïa U Kpa. That he may send another comforter for you. Ban phah ïa uta u nongpyntngen kein ïa phi. I will pray to the Father. Ngan duwai ïa U Kpa kein. So that he may send you the Holy Ghost. Khnang ba un phah ïa U Mynsiem Bakhuid. So this river came, flowed from the throne of God. Ba kumta kata ka wah um ka la tuid na ka khet jong U Blei. Holy Spirit is the promise of the Father. Mynsiem Bakhuid u dei ka jingkular ka jong U Kpa. Holy Spirit comes in the name of Jesus through Father. U Mynsiem Bakhuid un wan lyngba u Jisu ban u Kpa. And even the source of this river is the throne of God. Bad ka tyllong ruh ka dei na ka khet ka jong U Blei. This is what Ezekiel is visioning. Kane ka dei kaba u Esekiel u ïohi ïa kata ka jingithuhpaw jong u. Not only because of its source, it is a picture of the Holy Ghost. Kam dei tang kata ka tyllong hynrei ka dei ruh ka dur ka jong u Mynsiem Bakhuid. Also because of its course. Namar ba kata ka jingtuid jong ka ruh. Because of its way. Namar kata ka lynti ïaid jong kata ka wah um. Bible says, Ka Baibl ka ong. The river flowed from the throne of God. Kata ka wah um ka la tuid na ka khet jong U Blei. And it came through the altar. Bad kumta ka la ïaid ruh na kata ka duwan. What does this altar represent? Kane ka duwan ka mut aïu? You know, what does this altar represent? Kane ka duwan ka mut aïu? This altar is a place where sacrifices were made. Kane ka duwan ka dei ka jaka ha kaba ka jingkñia la ju leh hangne. This altar is a place where blood is shed. Kane ka dei ka jaka ba la ju leh ban pynmih ïa ka snam. You know, the precious Holy Spirit comes only through Jesus Christ. Namar ba u Mynsiem Bakhuid u wan lyngba u Jisu Khrist. When John the Baptist was baptizing people, Mynba u Ïoannis Nongpynbaptis u pynbaptis ïa ki briew. He said, "I am giving you the baptism of repentance. Nga pynbaptis ïa phi da ka jingpynbaptis jong ka jingkylla kaba mut. But after me one will come." Hynrei hadien jong nga uwei un wan. He was referring about Jesus Christ. Bad une u kren shaphang u Jisu. He will baptize you with Holy Spirit and fire. Une un pynbaptis ïa phi da ka ding bad u Mynsiem Bakhuid. So you got to understand one thing. Phi hap ban sngewthuh ïa kane kawei. See, Holy Spirit is gift from Jesus Christ. U Mynsiem Bakhuid u dei u jingai na u Jisu Khrist. As Jesus by his death has given us salvation. Da ka jingïap ka jong u Trai la ai ngi ka jingpynim. He gives us healing. U ai ngi ka jingpynkhiah. He gives us deliverance. U ai ngi ka jingpyllait. He also gives us the gift of his Holy Spirit. Hynrei u ai ngi ruh ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid. Which is the promise of the Father. Ba kane ka long ka jingkular ka jong u Kpa. See, I want to tell you. Nga kwah ban ong ïa phi. Bible says in Luke chapter 12 verses 49. Lukas 12:49 ka ong. Luke chapter 12 verses 49 and 50. Ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 49 haduh 50 ka ong. Jesus said, U Jisu u ong. "I have come to bring down fire." Nga la wan kein ban pynhap ïa ka ding. I have come to bring down fire. Nga la wan kein ban pynhap ïa ka ding. And I want it should be ignited right now. Bad ka dei ban pluh noh, ban meh noh mynta. But I have not taken baptism yet. Hynrei ma nga ngam shym la shim ïa ka um jingpynbaptis. He was speaking about his death. U kyrpad shim ïa ka jingïap jong u. You know, without the death, there was no way for Holy Ghost to come. Namar lada ym shym la shim ïa ka jingïap ka jong u Mynsiem Bakhuid ym lah ban wan. The promise of the Father came through a big price. Namar ba ka jingkular ka jong U Blei wat hap ban siew ïa ka dor kaba rem. And the price was paid by the sacrifice of Jesus Christ on the altar, on the cross of Calvary. Namar ïa kata ka dor kaba rem la siew kein na ka jingïap ka jong u Jisu Khrist ha ka diengphna Kalbari. You know, so how much God loves you. Phi hangne katno ba U Blei u ïeit ïa phi. God doesn't want you to live as orphans. U Blei um kwah ban ïeh noh ïa phi kum kita ki khun swet. God has a plan for you. U Blei u don ka plan namar jong phi. God wants to reside with you. U Blei u kwah ban shong sah bad phi. You know, God wants to pour out His Spirit upon you. U Blei u kwah ban theh noh ïa u Mynsiem Bakhuid ïa phi. Many times we live a defeated life. Bun sien ngi im ka jingim kaba eh. We live so dry life. Ngi im ka jingim kaba tyrkhong. We are caught up into all religious stuff. Bad ngi don shibun kiei kiei ki jingtip shaphang ka niam. We are caught up into all sort of traditions. Bad kiei kiei ki rukom la hikai pateng la pateng. But I have come to tell you, Hynrei nga wan ban ong ha phi. This is a dispensation of the Spirit of God. Kane ka dei ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. This is a dispensation of the Spirit of God. Kane ka dei ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Today, Jesus is reigning in the church through His Holy Spirit. U Jisu u don ha ka balang jong u kine ki sngi lyngba u Mynsiem Bakhuid jong u. This afternoon, Jesus is present in our midst through His Holy Spirit. Ha kane ka sngi ruh u Jisu u don bad ngi hangne lyngba u Mynsiem Bakhuid jong u. Without His Spirit, we won't have any hope. Lymda ngim don ïa u Mynsiem Bakhuid, ym don jingkyrmen. This is the dispensation of the Holy Ghost. Kane ka dei ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid. Whether you believe it or you don't believe it, Lada phi ngeit ne lada phim ngeit ruh. I have come to show you from the Word of God. Hynrei nga wan ban ïathuh ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Holy Ghost is not for one denomination. U Mynsiem Bakhuid um dei tang na kawei ka kynhun balang. Holy Ghost is for everybody who believes in Jesus. U Mynsiem Bakhuid u dei ïa baroh keiñ kiba ngeit ha U Jisu. This is what Peter said. Dei hangne kumba u Petros u ong. On the day of Pentecost, ba ka sngi jong ka Pentecost, when Holy Ghost came down, ba U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar. It is this Peter. Une u Petros. He stood up. U ïeng joit nangta. And what he started preaching. Bad kaei kaba u la ïalap. He said, "Today Joel 2:28 has been fulfilled." Bad u ong kumne, kaei ka ktien jong U Blei la pyndep noh. He said, "The Spirit of God shall rest upon all flesh." U kren shaphang u Joel 2:28, u ong ba U Blei u theh noh buk ïa U Mynsiem ha la ka doh baroh. Oh, not on some group of people, Ym dei tang ha kato kane ki briew. But on all flesh. Hynrei ha baroh ka doh. See, God has planned for everybody. U Blei u don ka plan na bynta baroh. He wants to pour out His Spirit upon you. U kwah ban theh noh ïa U Mynsiem ruh ha phi baroh. He wants to release His river upon your life. U kwah ban pyllait noh ïa ka wah um ha ka jingim jong phi. But for that a price was paid. Hynrei ïa kata u hap ban siew ïa ka dor kaba rem. Jesus said, "I have come to bring down the fire." Bad u ong, nga la wan ban pynhap noh ïa ka ding. But that fire cannot come until unless I die on the cross of Calvary. Bad kata ka ding da lei lei ruh kan ym hap tad ynda nga leit ha ka diengphna. You see, all this has happened in the Old Testament also. Bad ïa kane ruh la jia ha ka Testament kaba rim. Second Chronicle chapter 7 verse 1 Bible says, 1 Chronicle ka lynnong ba 7. You know, when Solomon came to dedicate the temple, Haba u Solomon u la wan ban pynkyntang ïa ka temple. They laid sacrifice in the altar. Bad ki la wan ban buh kane ïa ka jingkñia ha ka duwan. And as they laid the sacrifice on the altar, Bad haba ki la buh ïa ka jingkñia ha ka duwan. Fire from heaven came and accepted the sacrifice. Bad kumta ka ding ka la wan hiar na bneng bad ka la bam ïa kata ka jingkñia. It also happened on Mount Carmel. Kumjuh ruh ha u lum Karmel. When Elijah offered sacrifice in the altar, Mynba u Elijah u buh ïa kata ka jingkñia. Fire from heaven came and consumed the sacrifice. Ka ding na bneng ka la wan keiñ ban thang ïa kata ka jingkñia. This is what happened on the day of Pentecost as well. Bad kata thik ka la jia ka sngi Pentecost. Jesus was offered as a sacrifice on the day of Passover. Ba u Jisu keiñ u la aiti noh ïa lade kumta u jingkñia ha kata ka sngi ka niam jinglait. And on the day of Pentecost, fire came and accepted the sacrifice. Bad ha ka sngi Pentecost kumta keiñ ka ding ka la wan ban pdiang ïa kata ka jingkñia. Holy Spirit flows through the altar of Jesus Christ. Mynsiem Bakhuid u tuid keiñ lyngba kata ka duwan ka jong u Jisu Khrist. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit is the gift of Jesus Christ. Mynsiem Bakhuid u dei u jingai jong u Jisu Khrist. The river that Ezekiel was envisioning. Bad ïa kaei kaba u Ezekiel u ïohi. This did not need any outer support. Ym donkam ïa kano kano ka bor kaba nabar. It had no feeder streams attached to it. Ym don kiwei pat ki wah kiba ïasnoh lang bad ka. It did not needed any additional support. Ka khlem donkam ïa kano kano ka bor kaba nabar. Holy Spirit is self-sufficient God. U Mynsiem Bakhuid u dei ma u keiñ uba tang ma u ka la biang. Holy Spirit is God Himself. Namar u Mynsiem Bakhuid u dei U Blei bad tang ma u hi keiñ. Holy Spirit is God the Comforter. Mynsiem Bakhuid u dei U Blei u nongpyntngen. Holy Spirit is helper. U dei ma u ruh u nongïarap. But cheer up, my dear people of God. To kmen keiñ ko ki briew ki jong U Blei. He's not only helper and not only comforter. Ym dei tang u nongïarap lane u nongpyntngen. But Bible says, Hynrei ka Baibl ka ong. In Isaiah chapter 59 verse 19, Ktien ka jong U Blei Isaïah 59 ka dkhot ba 19. That Holy Spirit is a warrior God. U Mynsiem Bakhuid ruh u dei uta u Mynsiem uba ïaleh. Bible says, Ka Baibl ka ong. When the enemy comes like flood, Haba ki nongshun kin wan kum kata ka wah kaba tuid. The Spirit of God will raise its standard against it. Ba u Mynsiem Bakhuid un pynsangeh keiñ ïa kita. You see Holy Ghost as a warrior God also. Phi ïohi u Mynsiem Bakhuid ruh kum uta U Blei uba ïaleh. He is available for you this afternoon. Bad u don hangne ha kane ka jaka keiñ na bynta jong phi. He's available to bless you. Ba u long keiñ ba lah ban kyrkhu ïa phi. He's available to empower you. Phi lah ban ïohi ïa u ban pynshait bor ïa phi. So that you can witness Jesus. Khnang ba phi lah ban sakhi ïa u Jisu. He's available to empower you. Bad u don ïa ka bor ban pynshait bor ban pynkhlaiñ ïa phi. So that you may live a meaningful and a purposeful life for the glory of Jesus Christ. Khnang ba phi lah ban im ka jingim kaba don jingmut na bynta u Jisu. Holy Ghost is available for you. U Mynsiem Bakhuid u long uba phi lah ban ïoh. It doesn't matter Kam pher ei ei with what condition you have come. Phi long kumno kumno ruh ka jingim jong phi. But His river is available for you this afternoon. Hynrei ka wah um ka jong u ka long kaba lah ban ïoh. He loves you so much. U ïeit palat ïa phi. He loves you so much. U ïeit ïeit palat ïa phi. That God has made a provision for Holy Ghost for your life. Bad U Blei u la buh ruh kein ïa ka lad ba phi lah ban ïoh ïa u. And this Holy Ghost is self-sufficient God. Bad une U Mynsiem Bakhuid u long tang ma u ba la biang. He is all-powerful God. U dei U Blei uba khraw bor baroh. He is mighty. U dei uba don bor. Your Bible says in chapter 47, verse 8. Lynnong kaba 47 ka dkhot kaba 8 ka ong. Now Ezekiel is envisioning. Bad hangne u Ezekiel u ïohi. You know, this river is flowing. U ïohi kata ka wah kaba kthud. This river started from the throne of God. Kane ka wah ka sdang nangtei kein na ka khet ka jong U Blei. This river is flowing through the altar. Bad kane ka wah ka tuid lyngba kata ka duwan. This river has a force. Ka don ruh ïa kata ka bor ha ka. And not only that, Hynrei ym tang ïa kata. This river, wherever it goes, Bad kane ka wah um haba shano shano ba ka tuid. Bible says, Ka Baibl ka ong. When this river flowed into the Dead Sea, Bad haba kane ka wah ka leit tuid sha kata ka duriaw ba ïap. The water of the Dead Sea became fresh. Bad kata ka duriaw ba ïap, bad kata ka um jong ka ka sdang thymmai biang. This is what Bible says in Ezekiel. Bad hangne ka Baibl ka ong ha u Ezekiel. This river has healing virtues in it. Namar kane ka wah ruh ka don ïa ka bor ban pynkhiah. This river can heal you this afternoon. Kane ka wah ka lah ban pynkhiah ïa phi ïa kane ka sngi. I do not know, this afternoon you would have come with a bitter soul. Lehse ïa kane ka sngi kaba mynta phi la wan da ka dohnud kaba kthang. This afternoon you would have come with brokenness and you would have come with defeat and sickness. Da na pdeng jong phi kiba la wan hangne da ka jingpait mynsiem, da ka jingpang, da ka jingshah rem, da ka jingim. But as this river would flow in your life, Hynrei katba kane ka wah um kan tuid ïa phi ha kane ka sngi. I believe this river will heal you. Nga ngeit ba kane ka wah kan pynkhiah ïa phi. This river will heal your soul, your spirit, and your body. Kane ka wah kan pynkhiah ïa ka met, ïa ka mynsiem, ka jingim ka jong phi. This river will take away every bitterness and will bring sweetness of Christ Jesus in your life. Kane ka wah um kan wanrah kein ïa kaba thymmai, kaba thiang, ym shuh kaba kthang ka jingim jong phi. For this river has power to heal. Namar kane ka wah um ka don ka bor ban pynkhiah. And not only power to heal. Ym tang ïa ka bor ban pynkhiah ruh. Bible says in verse 9 of chapter 47 of Ezekiel, Ka dkhot kaba 9 ka ong hangne. Wherever this river flowed, Ba shano shano ba kane ka wah ka tuid. It brought healing. Ka wanrah ïa ka jingpynkhiah. It revived everything that was dead. Bad ka la pynkhie im biang ïa kiei kiei kiba la ïap ruh. Everything that was dead. Bad kiei kiei baroh kiba la ïap ruh. As soon as it came in contact with the river, Bad ha kata ka, ba ka la ïoh mad ïa kata kaei kaei kaba, bad kane ka wah. It came to life. Bad kata ka jingïap baroh ka la mih pat ka jingim ba thymmai. Maybe this afternoon, Ha kane ka janmiet lehse. Your hope is dead. Kata ka jingkyrmen jong phi ka la ïap. Your faith is dead. Ka jingngeit jong phi ka la ïap. But as this river would flow over you, Hynrei kaba kane ka wah ka tuid ïa phi. God is going to bring about transformation in your life. U Blei un sa wanrah ïa ka jingkylla ka jingim jong phi. Today, Jesus is reigning through His Spirit. U Jisu kein u synshar lyngba U Mynsiem jong u. He will come and touch you through His Spirit. Bad un ktah ïa phi lyngba U Mynsiem Bakhuid jong u. Everything would change. Kiei kiei baroh kin kylla. What the Church of Jesus Christ needs today Kaei ba ka Balang ka jong U Jisu Khrist ka leh ha kane ka sngi. Is the fresh touch of the river of God. Ka donkam ruh ïa kata ka jingktah kaba thymmai kein na kane ka um. Is the fresh flow of the river of God. Ka donkam kein ïa kane ka jingtuid kane ka wah kein kaba thymmai. Do your church need revival today? Ka Balang ka donkam kein ïa ka jingtuid kane ka revival. See, revival will only come and the river of God flows. Bad ka revival kan wan haba kane ka wah kein kan wan. You know, some people do not believe in it. Don ki briew kim ngeit ïa kane. But I have come to tell you. Hynrei nga la wan ban ïathuh ïa phi. You know, there are times where believer can receive the baptism in the Holy Ghost. Don ka por ba u bangeit u lah ban ïoh mad ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid. Holy Spirit U Mynsiem Bakhuid is actively involved in the ministry of Jesus Christ. U Mynsiem Bakhuid u trei donbor ha ka jingshakri U Jisu Khrist. Even at the salvation of mankind, Bad haduh ruh ka jingpynim ka jong u briew. Holy Spirit is present. U Mynsiem Bakhuid u don ryngkat hangta. Even at the baptism of mankind, baptism in the Spirit, Bad haduh ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid. Holy Spirit is present. U Mynsiem Bakhuid u don kein. To show this, I want to give you an illustration. Ban pyni kane ngan ai ka nuksa ïa phi. From the ministry of Jesus. Na ka jingshakri ka jong U Jisu. You know, when one day Jesus came to the well of Jacob, Mynba U Jisu u poi ha kata ka pung ka jong u Jakob. He came to the well of Jacob and he started having conversation with a woman. Bad haba u don hangta ha kata ka pung u la ïakynduh ïa ka riew kynthei. He started having conversation with the Samaritan woman. Bad kumta u la don ka jingïakren bad kane ka nong Samaria. And she was a sinful woman. Namar kane ka briew ka long kaba pop. And she came to fetch the water. Ka la wan ban tong ïa ka um nangta na pung. And Jesus told her, Bad u Jisu u la ong ïa ka, If you have this water, lada pha ïoh ïa kane ka um, you will thirst again. Phan sa sliang biang. But if the water that I give it to you, Hynrei kata ka um kaba nga ngan ai ïa pha, if you have it, lada pha ïoh ban pdiang ïa ka, you will thirst no more. Phan ym sliang shuh lano lano. And the spring of living water Bad kita ki wah um kiba im shall come out from you. kan mih ruh na pha. You know what he's saying? The spring of living water. Ka mut kita ka wah um kaba im. You know what Jesus is doing here? Ïa kaei ba u Jisu u leh hangne? Actually, Jesus is bringing this lady to salvation. U Jisu u wanrah ïa kane ka briew sha ka jingpynim. And what Jesus is telling here, Bad kaei ba u Jisu u ong hangne? You know, in salvation, Ha ka jingpynim, when we have Jesus the living water, haba ngi don ïa u Jisu kum uta ka wah um, we become like a well. Ma u long kum kata ka pung. He says the spring of water. Bad u ong kane ka wah um. The spring of living water. Kata ka wah um kaba im. You know, the spring is found in well. Kata ka wah um lane ita i wahdoi i lah ban shem na kata ka pung. You know, at salvation, Ha kata ka jingpynim, you become like a well. Phi long kum kata ka pung um. Your boundaries are limited. Phi don tang khyndiat kata ka jaka jong phi. But then God has another plan. Hynrei U Blei u don ka plan kaba khraw. After salvation, Namar ha ka jingpynim, God wants to empower his people. U Blei u kwah ban pynshait bor ïa ki briew jong u. God wants to empower his people. U Blei u kwah ban ai bor ïa ki briew jong u. That's why Jesus said in Gospel of John chapter 7, verse 37, Dei hangne ka Ïoannis 7:37 ka ong, Whoever is thirsty, Uwei uwei uba sngew sliang, come to me. Wan ha nga. Come to me. Wan ha nga. If you believe, Lada phi ngeit, as the scripture says, kumba ka ktien ka ong, rivers of living water shall flow out of you. Kita ki wah um kein kiba im kin mih kein na phi. Verse 39. Ka dkhot kaba 39. You can read from your Bible. Pule na ka ktien ka jong U Blei. Jesus is speaking about the Holy Spirit. U Jisu u kren ïa U Mynsiem Bakhuid. But up till then, Holy Ghost was not poured down. Bad haduh kane ka por U Mynsiem Bakhuid um shym la hiar kein. You know, you can see there is difference between Holy Ghost ministry in salvation and Holy Ghost presence in the baptism of the Holy Ghost. Hooid, ngi ïohi hangne ka don ka jingïapher kumno U Mynsiem Bakhuid u trei ha ka jingshakri ka jong U Jisu Khrist, bad kumno ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingai ka jong u. Some people believe, So, don ki briew kiba ngeit, at the time of baptism we receive Holy Spirit. Ki ong ha ka por ba la pynbaptis ki pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Yes, that is true. Hooid, kata ka dei. You have Holy Ghost. Ki don ïa U Mynsiem Bakhuid. But what we need is this. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long, We need empowerment from on high to minister, to do ministry for Christ Jesus. Ngi donkam kein ïa kata ka bor kaba wan na bneng khnang ba ngin lah ban shakri pat ïa U Jisu. We want empowerment from on high. Ngi donkam ïa kata ka bor kaba na bneng kein. To be an effective witness for Jesus Christ. Khnang ba ngin long kein kita ki nongphla kiba larkam kein na bynta U Jisu. You know, the disciples of Jesus were with Jesus. Ki don, ki synran U Jisu ki donkam ïa kane. You know, but what happened? Hynrei jia aïu? They were so timid. Ki don kiba lehraiñ. They were not at all bold. Kim dei kiba shlur. A time came, they all ran away. Don ka por ba ki la ïaphet noh kein. But when the Holy Ghost came, Hynrei mynba U Mynsiem Bakhuid u la wan ha ki, when the river of God came, mynba kata ka wah ka la tuid ha ki, these timid people became so like a roaring lion. Kine ki briew kiba lehraiñ kiba sheptieng ki la kyrhuh pat kum u sing. And Peter started proclaiming the wonders of God's work. Bad kumta u Petros u la pyrta ïa ka ktien ka jong U Blei. This is what the river of God will do to you. Ba kane kein ka um ka jong U Blei kan leh ïa phi kein. You know, God is going to release upon your life the river of God. U Blei un pyllait noh ïa kata ka wah kein ha ka jingim ka jong phi. This river will heal you. Ba kane ka wah kan pynkhiah ïa phi. This river will revive you. Kane ka um kan pynim ïa phi. And also this river Bad kane ka um ruh will refresh you. kan pynthymmai ïa phi. Will help you to produce fruit. Kan pynlong ïa phi ba phi lah ban seisoh. Wherever the river went, Bad shano shano ba kane ka wah ka tuid, you know, fruit sprung up. ki soh ki la mih. Every dryness passed away. Bad kita ki jingtyrkhong baroh ki la leit noh. This is what God is interested to do in your life. U Blei kein u sngewtynnat ban leh kane kein ha ka jingim jong phi. This is the vision that Ezekiel is seeing. U Ezekiel u ïohi kein kane ka jingthohpaw. This is a picture and ministry of the Holy Ghost. Kane kein kane ka dur ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Hallelujah. This is what we saw. Kaei kaba ngi ïohi hangne. This is what we saw. Kane kaba ngi ïohi. Ezekiel had a vision. U Ezekiel u don ïa kane ka jingthoh paw. Ezekiel had a vision U Ezekiel u la ïohi kane ka jingthoh paw. of the river of God. U la ïohi kane ka wah ka jong U Blei. And wherever that river went, Bad haba ka hangno hangno ba kane ka wah ka tuid. that river brought healing. Bad kata ka wah ka la wanrah ïa ka jingpynkhiah. That river brought revival. Kane ka wah ka la wanrah ïa ka jingpynim. That river brought life. Kane ka wah ka la wanrah ïa ka jingim. You know, that river brought fruitfulness. Kane ka wah ka la wanrah ïa ka jingseisoh. This is our desire this afternoon. Bad kane ka long ka jingangnud ka jong ngi kane ka. That river should flow in the city of Shillong. Bad kane ka jingangnud jong ngi ba kane ka wah kan tuid ïa ka nongbah jong ngi. This river should flow in the state of Meghalaya. Bad kane ka wah kan tuid ïa kane ka nongbah ka jong ngi, kane ka ri ka jong ngi. This river should flow in the nation of India. Kan tuid ruh ha kane ka ri India baroh kawei. Hallelujah. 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 This was the vision of Ezekiel. Kane ka dei ka jingïohi ka jong u Ezekiel. But now I come to the second point. Bad mynta ngan wan sha ka point kaba ar. Not only he had the vision about the river. Ym tang ba u la ïohi ïa kane ka wah. Now this Ezekiel, Une u dei u Ezekiel. not only he saw from the shore and he stood. Ym tang ba u la ïohi na kata ka ryngkew kaba u ïeng. Ezekiel did not just had a vision outside. U Ezekiel um shym la ïohi ka jingithuh paw tang na shabar. But now Ezekiel wanted to experience something. Hynrei hangne u Ezekiel u kwah ban mad ei ei. This is what Ezekiel did. Bad kane ka dei kaba u Ezekiel u la leh. He seeing in the vision. U la ïohi ha kata ka jingithuh paw. A man came to Ezekiel. U don u briew ba wan ha u Ezekiel. The angel of the Lord came to Ezekiel. Uta u angel jong U Blei u la wan ha u Ezekiel. And he showed him the river. Bad u la pyni ïa kata ka wah. And now that man is telling Ezekiel, Bad une u briew u ong ïa u Ezekiel, it is not good for you Kam bha ïa me just to stand in the shore. tang ba men shu ïeng ha ka ryngkew. But now I want you Hynrei mynta nga kwah ïa me to explore the river. ba men hiar sha kata ka wah. I want you Nga kwah ïa me to experience the river of God. ba men mad ïa kata ka wah. I have shown you. Nga la pyni ïa me kane ka wah. This river of God is the Holy Spirit of God. Ba une ka wah ka dei U Mynsiem jong U Blei. This river of God Une ka wah ka jong U Blei will bring healing, kan wanrah ïa ka jingpynkhiah, will bring revival, kan wanrah ïa ka revival, will bring restoration. kan wanrah ïa ka jingïatai pat. But it is of no good Hynrei kan ym bha tang hangta if you only hear about this river lada tang ba ngi shu ïohsngew ïa kane ka wah and you don't experience about this river. Lada ngim mad ïa ka, kam don jingmyntoi ïa ngi. It is very important Namar ka long kaba donkam ïa ngi for you to Namar ïa ngi experience the river of God. ban mad ïa kane ka wah ka jong U Blei. So now this man Ba une u briew mynta is telling Ezekiel, u ong ïa u Ezekiel, this man came ahead of Ezekiel. Ba une u briew u la wan ha u Ezekiel. And he counted, he measured the water. Bad kumta u la thew ïa kita ki um. 1,000 cubits. Bad kumta 1000 pruh. And Ezekiel jumped into the water. Bad kumta u Ezekiel u la kynthih ha kata ka wah. And then the water is to his ankle. Bad hangta ka dei ha kata ki khongdong jot jong u. The water is to the ankle of Ezekiel. Ka dei tang hapoh ki khongdong jot jong u. You know what does that speaks? Ka kren aïu ïa kane? You know, Ezekiel, his water is up to the ankle. Kane ka um ka dei tang hapoh ki khongdong jot jong u. This speaks about Hangne ka kren shaphang those people kine ki briew who have experienced salvation. Ki briew kiba la ïoh mad ïa ka jingpynim. Now they can experience river. Mynta ki dei ban ïoh mad sa ïa kane ka wah. Now they can feel the river. Bad kumta ki dei ban pyndap ha kata ka wah. This is a picture of a newborn believer. Kane ka dei ka dur jong u briew ba dang shu kha pat. He has jumped into the river. Hooid, u la kynthih ha kata ka wah. What does this ankle speaks of? Kane ka khongdong jot ka kren shaphang kaei? You know, ankle is a part of a body, Kane ka khongdong jot ka kren shaphang kawei ka dkhot met. which bears the entire weight of the body. Kane ka khongdong jot ka dei kaba kyrshan ïa kane ka jingkhia jong ka met baroh kawei. This is the foundational part of the body. Kane ka dei ka nongrim jong kane ka met jong u briew. Suppose your ankle bone is broken. Shu buh lada kata ka shyieng khongdong jot jong phi ka kdiah. You cannot stand. Phin ym lah ban ïeng. Your body, your feet cannot hold your weight. Kane ka kjat jong phi kan ym lah ban kyrshan ïa ka met jong phi. You know, this speaks about the foundational teaching of our faith. Kane ka kren ïa kata ka jinghikai tynrai na ka ktien. You know, this is what the Bible says. Kane ka Bible ka ong kumne. We got to be firm enough in the foundation of Jesus. Namar naduh shuwa ban pynlong nongrim ha u Jisu Khrist. Many a times we jump into the river. Bun sien ngi la kynthih noh sha kata ka wah. And we say, Bad ngi ong, I am satisfied up to this level. Hadien ba ngi la pdiang ïa U Trai ngi ong kane la biang. But I have come to tell you, Hynrei nga kwah ban ong ïa phi. This is not enough. Kane kam pat biang ïa phi. This is not enough. Tang ban shu mad ïa u kam pat biang ïa phi. You know, person to the ankle level. Kam biang ïa phi ban don tang hangta hapoh khongdong jat. Person to the ankle level. Kam biang tang hangta ki khongdong jat jong phi. You know, the river of God has no control over his life. Namar ka wah ka jong U Blei kam don ka bor ban synshar ïa u. This man still has control over his life. Une u briew u dang don ka bor ban synshar halor lade. Whenever he want, he comes in the river. Bad haba u kwah ban rwan ha kata ka wah, ban ïuh ha ka wah. And whenever he wants, he goes out of the river. U lah ban ïuh bad u lah ban mih noh nangta ruh da lade. There are many believers sitting here tonight, this afternoon. Don shibun kiba ngeit hangne ka sngi. You are only to your ankle height in the river. Don shibun hapdeng jong phi ba kata ka wah ka dang don tang hangne hapoh khongdong jat jong phi. You know, on Sunday you come in the river of God. Bad ha ka sngi jong U Blei phi wan ha kata ka wah ka jong U Blei. But from Monday till Saturday you are outside the river. Hynrei naduh sngi nyngkong haduh sngi Saitjaiñ ba phi don shabar kata ka wah. This will not help you. Kane kan ym ïarap ïa phi. This is the foundation. Kane ka dei ka nongrim. You know, if you are weak at this point, Lada phi tlot ha ine i bynta, you are exposed to the attack of the enemy. Phin long kein ba la shah ïaleh kein ha u bymman. If your foundation is weak, Lada kata ka nongrim jong phi ka tlot, Satan will attack you and he will destroy you. U Soitan un leh jubor ïa phi bad un leh donbor ïa phi. If your ankle bone is broken, Bad lada kata ka shyieng khongdong jat jong phi ka ktiah, for 6 months you cannot even walk. Bad haduh hynriew bnai phin ym lah ban ïeng. It is very, very important. Bad ka long kaba donkam haduh katta katta. So that man is showing Ezekiel. Bad une u briew u pyni ïa u Ezekiel. Ezekiel, this is the foundational part of your faith. U ong kane ka dei kein kata ka jingngeit tynrai jong me. But don't be satisfied in it. Hynrei to ai ba men ym sngewhun tang hangne. Now again the man came before Ezekiel. Bad hangne une u briew u la wan ha u Ezekiel. And again he measured 1,000 feet, cubit. Bad kumta u la thew biang sa 1000 pruh. And after he measured 1,000 cubit, Bad haba u la thew sa 1000 pruh, the water came to the feet. Bad kumta kein ka la poi haduh ki khohsiew jong u. And now Ezekiel is feeling the pressure of the river. Bad mynta u la ïohsngew ïa kata ka um ba ka He is feeling the pressure of the river. U la ïohsngew ïa kata ka jingkhiah jong kata ka um. You know, these are the joint, we have a joint bones. Hangta kine ki jaka ba ki don kine ki mat kiba. This knee helps us in running. Ba kine ki khohsiew ki ïarap ïa ngi ban mareh. With the help of knee we run. Bad da ka jingïarap jong kine ki khohsiew ka pynlah ïa ngi ban mareh. You know what God is saying? Kaei ba U Blei u kren hangne? Get into the river till the knee deep. Oh, to ngam ha kata ka um tang da la poi khohsiew. That simply means, Kane ka mut kumne. Give the running of your life in my hand. Ïa kata ka jingmareh ka jong phi ha ka kti jong nga, ong U Trai. So many people have been running with their own strength. Bun ki briew ki la mareh da la ka jong ka bor jong ki. But when you will get to the river of God up till this knee level, Hynrei haba phi poi ha kata ka wah ka jong U Blei tad haduh kine ki khohsiew jong phi, you will give the running of your life in the hands of God. Phin aiti ïa lade kata ka jingmareh ha ka bor ka jong U Blei. You know what does this speaks about? Kane ka khohsiew ka kren ïa kaei? Some of you are in the river. Don napdeng jong phi phi don ha kane ka wah. Some of you are outside the river. Don napdeng jong phi kiba don shabar kane ka wah. Some of you are in the river but only ankle deep. Hynrei don napdeng jong phi kiba don tang hangta ki khongdong jat. And there are some people who are in the river up till the knee deep. Don napdeng jong phi kiba la ngam tang ha kine ki khohsiew. People who are up till the knee deep. Don kita kiba la ngam tang ha kine ki khohsiew. These people understand the power of prayer. Kine ki sngewthuh ruh kein ïa ka bor jong ka jingduwai. They know the power of prayer in the Lord. Ki sngewthuh ïa ka jingduwai, ka bor ka jingduwai. There are some people who know the power of prayer. Don ki briew kiba sngewthuh ïa ka bor ka jingduwai. Because your knees are in the river of God. Namar ba ki khohsiew jong phi ki don hapoh kata ka wah ka jong U Blei. Praise the Lord for this experience. Ainguh ïa U Blei namar kata ka jingïashem jong phi. If you are doing, continue to do. Lada phi la leh ïa kata, to nang ïai leh ïa kata. If you are not doing, please start doing it. Lada phim don napdeng jong phi ba leh ïa kata, to sdang ban leh noh ïa kata. And if you are doing, I tell you, Bad lada phi leh ïa kata, go even more deeper. To leit noh sha ba kham jylliew. Go even more deeper. Leit shuh sha ba kham jylliew. I read in an article, the ex-president of America, U president ba la leit noh jong ka ri America. He was a godly president of America. U dei u briew ba sheptieng ïa U Blei. His name was Mr. Abraham Lincoln. U dei u Abraham Lincoln. One time he said, Ha kawei ka por u la ong kumne. When my mind doesn't work, Bad haba kane ka jabieng jong nga kam treikam, I work on my knees. Nga treikam noh da ki khohsiew jong nga. Hallelujah. Hallelujah. When my mind doesn't work, Haba ka jabieng jong nga kam treikam shuh. He's such a powerful personality, president of a powerful nation. U dei u president jong ka ri kaba khlaiñ bor tam. But he know the power of prayer. Hynrei u sngewthuh ïa ka bor ka jingduwai. Some of you have experienced the power of prayer. Don napdeng jong phi phi la mad ïa ka bor ka jingduwai. In your life. Ha ka jingim ka jong phi. And that's why Hynrei dei na ka daw. you are knee deep in the water of God. Dei na ka daw phi ngam ha ki khohsiew ka jingduwai. But that is not enough. Hynrei kata kam pat biang ïa phi. So that angel of God, that man, Ba kumta uta u briew, uta u angel jong U Blei. Again he came to Ezekiel. U la wan biang sha u Ezekiel. He came to Ezekiel. Ba u la wan biang sha u Ezekiel. And he again measured 1,000 cubit. Bad kumta kein u la thew biang sa 1000 pruh. And he took Ezekiel Bad kumta u la ïalam ïa u Ezekiel. to the waist height. Haduh ka syngkai ka jong u. To the waist height. U la pynngam ïa u haduh u syngkai. Now Ezekiel is in the river of God. Bad mynta u Ezekiel u don ha kata ka wah jong U Blei. Waist height. Oh, habuh ha syngkai. Now he could feel the pressure of the river. Bad mynta u ïohsngew ïa ka jingkhih jong kata ka um. You know, when he was up till the ankle, Mynba u dang don tang hapoh ki khongdong jat. he was in control U dang lah ban synshar. of his own life. U dang lah ban leh ei ei ka jingim jong u. When he was till the knee, Dang don tang hapoh khohsiew. still he was in control. U dang lah hi ban synshar. But now when he has come up till the waist, Hynrei mynba mynta la poi haduh ka syngkai. now he feel like Mynta u sngewthuh. he's losing the control of his life. U sngewthuh ba um da lah shuh ban synshar. Here, this is what the Lord was teaching him. Bad hangne U Blei u hikai ïa u. This is what God wants from your life. Bad kane ka dei kaba U Blei u kwah na phi. I do not know where in your spiritual walk you are today. Ngam tip kein hangno ka bynta ka jingim ka jong phi ka long. But if you are up till the waist level, Hynrei lada phi don ïa kata ka jingim ka jong phi ba la ngam haduh ki syngkai. I know you can feel the pressure of God. Lehse phi la ïoh mad ïa kata ka bor jong U Blei. You can feel the power of God. Phi ïoh mad ïa kata ka bor ka jong U Blei. You can feel the strength of God. Phi ïoh mad ïa kata ka jingkhlaiñ jong U Blei. You know the fact Phi tip ïa kane ka jingshisha. that it's not by might. Ba kam dei da ka bor. It is not by power. Kam dei da ka bor ka buit. But by my spirit, says the Lord. Hynrei da U Mynsiem jong nga, U Trai. This mountain shall be removed. Ba uta u lum bah un kynriah. It is not your might. Kam dei ka bor. It is not your power. Kam dei ka buit jong phi. But the power of the river of God. Hynrei da ka bor ka jong kata ka wah jong U Blei. The power of the Spirit of God. Uta u Mynsiem jong U Blei. Oh, here Ezekiel is experiencing that. Bad hangne u Mynsiem jong U Blei. Ezekiel is experiencing this glorious moment. U mad ïa kata ka burom ka jong U Blei. You know, I want to show from the Bible an example. Nga kwah pyni ïa phi ka nuksa na ka Bible. You know what happened? Jia aïu? Yeah, Jacob came to God. Haba u Jacob u wan sha U Blei. You know, Jacob was running. U Jacob u dang mareh. Jacob was, you know, in his own lifestyle. Ba u dang ïaid ha la jong ka lynti. But God had a plan for Jacob. Hynrei U Blei u don ka plan namar u Jacob. So what did God do? Kaei kaba U Blei u la leh? One day God Ha kawei ka sngi U Blei touched his waist, u la ktah ïa syngkai jong u. touched his socket bone. Ba la ktah ïa uta u bun jong u. And now Jacob's strength is gone. Bad kumta kein ka bor jong u Jacob ka la mih noh. You know, God want you to give your strength up. U Blei u kwah ba phin ai noh ïa ka bor jong phi sha u. Don't believe in your strength. Wat nym ngeit ha ka bor ka jong phi. Believe in the mighty power of God this afternoon. Hynrei ngeit ha ka bor kaba khraw ka jong U Blei ha kane ka sngi. Your strength will lead you nowhere. Ka bor jong phi kan ym pynpoi ïa phi shano shano. When Jacob realized, Hynrei phin sngewthuh u Jacob. all his strength is gone. Ba u sngewthuh ba ka bor jong u ka la leit noh. You know, God changed his name from Jacob to Israel. Bad U Blei u la pynkylla ïa ka kyrteng u Jacob sha u Israel. Hallelujah. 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 This is the benefit of being up till the waist level. Bad kata kein ka long ka jingmyntoi lada ngi la ngam haduh ka syngkai. In the presence of God. Ha ka jingdon ka jong U Blei. You know what does this waist speaks about? Kane ka syngkai ka kren shaphang kaei? In this part of our body, Ha kane ka bynta jong ka met. we have all our reproductive organs. Ki don ruh kita ki bynta jong ki met kaba pynlah pynmih pynkylla. If we do not give this to the river of God, Lada ngim pynpoi ïa kane haduh kata ba ngi ngam haduh kata ka um ka jong U Blei. You know, we cannot be fruitful in the kingdom of God. Ngin ym lah kein kiba kharoi ha ka hima ka jong U Blei. Jesus want every believer U Jisu u kwah ba uwei pa uwei uba ngeit to bear fruits. ba phi phin seisoh. You know, one day Jesus U Jisu ha kawei ka sngi went to the fig tree. u leit sha uta u dieng dumbur. And he saw fig tree did not yield fruits. Ba u la ïohi ba uta u dieng dumbur um shym la pynmih soh. Jesus cursed the fig tree. Ba u Jisu u la tim noh uta u dieng dumbur. Jesus want every believer of Jesus Christ Ba u Jisu u kwah ba uwei pa uwei ba ngeit ha u to bear fruits. ba phi phin seisoh. How can you bear fruit? Kumno phin seisoh? You can only bear fruits Phi lah ban seisoh. not by being up till the ankle level. Ym tang ba phi don tang hangne hapoh khongdong jat. Not by being up till the knee level. Ym dei tang haba phi don tang ha ki khohsiew. But by jumping into the river of God. Hynrei haba phi kynthih ha kata ka wah ka jong U Blei. Up till the waist level. Haduh kein kane ka syngkai. Where your strength is gone. Bad haba ka bor jong phi ka la leit noh. And he take total control over your life. Bad haba u shim noh ïa phi kein. Hallelujah. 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 This afternoon, God is inviting you in his river. Bad U Blei u khot ïa phi keiñ sha kane ka wah ba kyntu. Some of you have never ever experienced this river. Bun na pdeng jong phi phim pat mad ïa kane ka wah. Some of you are standing on the shore. Don na pdeng jong phi phi dang ïeng sha ka ryngkew. Some of you are yet just spectators. Don na pdeng jong phi phi dei tang u nongpeitkai. But God is inviting you. U Blei u khot ïa phi. If you don't come to the river, lada phi phim wan sha kane ka wah, you will never experience life. Phin ym ïoh ban mad ïa ka jingim. And if you come to the river, bad haba phi wan sha kane ka wah, God will build up your foundation. U Blei un pynïeng keiñ ïa ka nongrim jong phi. God will build up your faith. U Blei un pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong phi. And then each day you will discover the power of Jesus. Bad man la ka sngi phin mad ïa ka bor jong U Blei. And then you will discover the power of prayer. Bad kumta keiñ phin mad ïa kata ka bor ka jingduwai. And after the power of prayer, bad hadien ka bor ka jingduwai, your life will become fruitful for the kingdom of God. Bad kumta keiñ ka jingim jong phi kan long kaba seisoh. God wants you to be in the river. U Blei u kwah ïa phi ba phin don ha kane ka wah. I do not know where you are standing. Ngam tip ha kano ka bynta phi ïeng. But before I go further, hynrei shuwa ba ngan leit shaphrang, I want to challenge you. Nga kwah ban pynshlur ïa phi. I want to challenge you. Nga kwah ban pynshlur ïa phi. Don't be spectators. Wat nym long tang ki nongpeitkai. Don't be hearer of God's word merely. Ym dei tang ba long nongsngap ïa ka ktien. But be the doer of God's word. Hynrei ba phin long ki nongleh ïa ka ktien. God has a plan and purpose for your life. He wants to do great and mighty things in and through your life. U kwah ban leh kiei kiei kiba khraw lem ha ka jingim jong phi. How many of you want to live an effective life? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban im ka jingim kaba seisoh? How many of you want to live a purposeful life? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban im ka jingim kaba don jingmut? How many of you want to live a glorious life? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban im ka jingim kaba don ka burom? How many of you want Katno ngut na pdeng phi rah ki kti that your life should leave an impact and make an impact upon the society and upon the church? Ba ka jingim ka jong phi kan ktah ïa ka imlang ka sahlang, ka jingim ka jong phi kan ktah ïa ka balang. Only one life to live. Tang kawei ka jingim ba ngin im. Only one life to live. Tang kawei ka jingim ba ngin im. Live it for the glory of God. Ba ngin im na ka bynta ka burom ka jong U Blei. But that is only possible Bad kata ka lah ban long if you come into the river of God. Lah ban long tang lada phi wan sha kane ka wah. Just jump into the river of God. Kynthih la ka kynthih sha kane ka wah. If you are out this afternoon, Bad lada phi don ha kane ka por, I have come to invite you Nga wan ban khot ïa phi into the river of God. Sha kane ka wah ka jong U Blei. And if you are in the river of God, Bad lada phi don ha kane ka wah ka jong U Blei, if you are ankle deep, Bad lada phi don tang ha kane ka khongdong jat, I invite you, Nga khot ïa phi, come to the knee deep. Wan haduh kane ka If you are knee deep, Bad lada phi la don ha ka khohsiew, I invite you, Bad nga khot ïa phi, come to the waist deep. Wan haduh kane ka syngkai. For God want to see growth in your life. Namar U Blei u kwah ban ïohi ka jingroi ha ka jingim jong phi. God wants to revive your life. U Blei u kwah ban ai nong ïa phi. God wants to do something beautiful in and through your life. Ba U Blei u kwah ban leh kiei kiei kiba itynnad ha ka jingim jong phi. Are you ready? Phi long ne em ba la kloi? Are you ready? Phi long ne em ba la kloi? If you're ready, then you can wave your hands towards me. Oh, lada phi la rah ki kti ki jong phi, lada phi long ba la kloi. Hallelujah. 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 Let us close our eyes. Ngin khap rim ïa ki khmat jong ngi. Let's all rise up once again. Ngin khot ha kane ka por phin ïeng na ka jaka shong jong phi. Again, we will pray. Ngin ïa duwai biang sa shisien. We will pray once again. Ngin ïa duwai biang sa shisien. Oh, hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Everybody, close your eyes. Ngin duwai ha kane ka por. Examine your life. Khap rip. Where are you standing this afternoon? Ïit bniah ïa lade hangno phi don. Where are you standing in this afternoon? Hangno phi ïeng ha kane ka por? Are you standing at the bank of the river? Hato phi ïeng ha ka ryngkew jong kane ka wah? Are you still in your sinful condition? Hato phi dang don mo ha ka jingim jong ka pop? You are so dry and wounded. Phi long u briew uba tyrkhong bad uba la mong. You are standing at the crossroad. Phi ïeng kein ha kata ka lynti ka bym lah ban rai. You find no hope. Phi shem bym don jingkyrmen shuh. You find no hope. Phi shem bym don jingkyrmen shuh. I invite you Nga khot ïa phi ha kane ka sngi. to the river of God. Sha kata ka wah ka jong U Blei. To the river of God. Nga khot ïa phi sha ka wah ka jong U Blei. You're outside the shore. Lada phi don shabar ha ka ryngkew. If you are the one standing outside the shore, Phi don ha kata ka ryngkew. You are so dry Phi don jingtyrkhong in your sins. Namar ki pop jong phi. I invite you to jump into the river of God. Nga khot ïa phi ba phin kynthih sha kane ka wah ka jong U Blei. When Jesus was on the cross, Mynba U Jisu u don ha ka diengphna, pierced at his side, la dung ïa u da u sum na ka krung. Water and blood flew out of his side. Bad kumta ka la mih ka snam bad ka um kein na ka krung jong u. The same water has formed this river. Bad u juh U Blei u la pynlong ïa kane ka wah. The same blood of Jesus Bad kane ka juh ka snam ka jong U Jisu has Ka don. The power to forgive your sin. Ka don ka bor ban map ïa ki pop jong phi. If you are the one this afternoon, Lada dei na pdeng jong phi kiba don hangne. If you have not yet experienced, Lada ngi ngim pat shim la mad. I tell you, only through Christ Jesus you can jump into the river. Ka dei lyngba U Jisu Khrist phi lah ban kynthih sha kane ka um. Come to Jesus. Wan sha U Jisu. Say, Jesus. Ong Jisu. Come on, pray. Duwai ha kane ka por. Everybody pray. Duwai ha kane ka por. Pray, pray, hallelujah. Duwai, duwai eh. Duwai, Everybody pray. Duwai jam, pyrta. Pray. Duwai. You just say, Jesus, I am a sinner. Ong Jisu, nga dei tang u nongpop. Forgive my sins. Map ïa ki pop jong nga. I believe in you. Nga ngeit ha me. I believe in you, Jesus. Nga ngeit ha me ko me Jisu. I believe in you, Jesus. Nga ngeit ha me Jisu. Wash me. Sait ïa nga. Wash me. Sait ïa nga. Make me new. Pynlong ïa nga uba thymmai. In Jesus' name. Ha ka kyrteng Jisu. Hallelujah. Hallelujah. And if you are up till the ankle height, Lada phi don tang hangta hapoh ka If you're ankle deep, Lada phi don tang ka jingïalam pray to Jesus. Duwai ha U Jisu. Pray to Jesus. Duwai ha U Jisu. If you're knee deep, Lada phi don tang hapoh ka pray to Jesus. Duwai ha U Jisu. Everybody. Baroh ngin ïa duwai. Come on, pray to Jesus. Duwai jam, duwai ha U Jisu. Oh, pray to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, rabababa shande. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ka bor. Jesus. Nga thrang ïa me. O Mynsiem Bakhuid ka bor, nga sliang ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor, pynshlei ïa nga da ka dei. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Me sah ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Oh, pynkhih ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Oh, ba ngan ïoh ban suk ha me, ba ngan ïoh ban ïaid ha me. Oh, nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai. Amen, Jesus. Come on, everybody say, Jesus. Ong Jisu. I believe in you. Nga ngeit ha me. I believe in your finished work on the cross of Calvary. Nga ngeit ha kata ka jingtrei dep jong me ha ka diengphna. Repeat after Pastor Bante. Bud nadien jong nga. I believe in your finished work on the cross of Calvary. Nga ngeit ha ka jingtrei dep jong me ha ka diengphna. Jesus, Jisu, have mercy on me. Isynei ïa nga. Wash my sins. Sait ïa ki pop jong nga. Wash my sins. Sait ïa ki pop jong nga. Many times I backslided. Bun sien nga phai dien. Forgive me, Jesus. Map ïa nga, Jisu. Forgive me, Jesus. Map ïa nga, Jisu. Lord, Trai. Have mercy on me. Isynei ïa nga. Have mercy on me. Isynei ïa nga. Break every bondage of my life. Pyndykut noh ïa kine ki bor ki lyngkor baroh. Break every bondage of my life. Pyndykut noh ïa kine ki lyngkor baroh ka jingim jong nga. Make me new, O Jesus. Pynlong thymmai ïa nga ko Jisu. Transform me, Jesus. Pynkylla ïa nga ko Jisu. Have mercy on me, Jesus. Isynei ïa nga o Jisu. Help me. Ïarap ïa nga Jisu. That each day Bad man la ka sngi. I may go Ba nga lah ban ïaid. more deeper, Kham jylliew. more deeper Kham jylliew. in your presence. Ha ka jingdon jong me. Release your presence over me. Pyllait ïa ka jingdon jong me ha nga. Release your presence over Pyllait ïa ka me. jingdon jong me ha nga. Release your presence over me. Pyllait ïa ka jingdon jong me ha nga. Refresh me. Pynthymmai ïa nga. In Jesus' name. Ha ka kyrteng U Jisu. Hallelujah. Hallelujah. We saw the vision of Ezekiel. Ngi ïohi ïa kane ka jingithuhpaw ka jong u Ezekiel. We also saw the venture of Ezekiel. Ngi ïohi ruh kumno ba u Ezekiel u la leh. But now comes the victory of Ezekiel. Mynta kein ka wan sa ka jingjop ka jong u Ezekiel. And again that man measured 1,000 cubits. Bad sa shisien une u briew u la thew sa 1000 pruh. And Ezekiel is saying, "I found a deep river." Bad kumta u ong, nga la shem ïa kane ka um kaba jylliew. And I could not cross it. Bad mynta ngam lah shuh kein ban ïaid sha shiliang. I could not stand by my strength. Ngam lah shuh ban ïeng da ka bor ka jong nga. You know, now Ezekiel, from his waist level, has gone even deeper. Bad ngi ïohi hangne ba u Ezekiel na kane ka syngkai u la ngam kham jylliew shuh shuh. He has gone even deeper into the presence of God. Bad u la ngam kham jylliew shuh shuh sha ka jingdon jong U Blei. He has gone even deeper into the river of God. Ba u la ngam kham jylliew shuh shuh ha kane ka wah ka jong U Blei. Where he cannot stand. Ba hangne um lah shuh ban ïeng. Now he can only swim. Bad hangne ka dei tang ban jngi noh. At this time, Ba ha kane ka por. Ezekiel is at the mercy of the river. Bad hangne kein u Ezekiel u don ha ka jingisynei jong kata ka wah. Ezekiel has no control over his life. Um don shuh ka bor ban synshar halor lade. Now his flesh has no control over Ezekiel. Bad kane ka jinglong doh jong u kam synshar shuh ïa u. Now the river of God have total control over him. Kane ka wah ka jong U Blei ka la synshar ïa u mynta. This is my desire for you all this evening. Bad kane ka long ka jingangnud ka jong nga ïa phi baroh ha kane ka sngi. Let the river of God captivate you. Ba to ai ba kane ka wah ka jong U Blei kan pynngam ïa phi. The holy river of God may take you in his control. Ba kane ka um kaba kyntang ka jong U Blei kan shim ïa phi. You know what has happened at this point? Bad jia aïu ha kane ka por? When you come at this point, Bad haba phi poi haduh kane ka khyllipmat. you have gone beyond your ability. Phi la ïaid shabar jong kata ka jinglah jong phi. You are now under the total control and total command of God. Bad mynta phi don ha kata ka bor bad ka jingsynshar ka jong U Blei. When you are at this point, Lada phi la ngam haduh katta. you have ceased to support yourself. Phim lah shuh ban ïeng ha ki nongrim ka jong phi. You know, no longer your will is done. Ym dei shuh ïa ka mon jong phi yn pyndep. When you are at this point, Bad haba phi don ha kane ka jingjylliew. your will is not done. Ym shuh ïa ka mon ka jong phi. The will of the river is done. Hynrei ïa ka mon jong kane ka wah yn pyndep. The will of the Holy Ghost is done. Bad ïa ka mon ka jong U Mynsiem jong U Blei yn pyndep. Because this river is a powerful force. Namar ba kane ka wah ka dei ka wah kaba khlaiñ bor. You cannot swim against the streams of this river. Phim lah ban jngi kein da lade da ka bor ka jong phi ha kane ka wah. You cannot swim against the power of the Holy Ghost. Phim lah ban jngi pyrshah ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. You have to only swim wherever the river goes. Hynrei phin jngi kein shaba kata ka wah ka rah ïa phi. You are at the will of the river. Phi don kein ha ka mon jong kane ka wah. This is my desire for you. Bad kane ka dei ka jingangnud ka jong nga ïa phi. This is my desire for you. Kane ka dei ka jingangnud ka jong nga ïa phi. At this point, Ba ha kane ka khyllipmat, kane ka bynta. At this point, Bad ha kane ka bynta. you are just happy to be carried away by the river. Oh, phin shu long kaba kmen kein namar ka wah ka rah ïa phi. You are happy to be carried away by the river. Namar phi long ba kmen namar ka wah ka rah ïa phi. You know, because in this river life is found. Namar ha kane ka wah ka jingim la shem kein. In this river abundance is found. Bad ha kane ka wah i shem ïa ka jingshlei kyrhai. In this river healing is found. Ha kane ka wah ngi ïohi, ngi mad ïa ka jingpynkhiah. In this river power is found. Namar ha kane ka wah ngi shem ïa ka bor. A point comes, Bad ha ka por ka poi. in your spiritual walk with Jesus, Bad ha ka jingïaid kaba kynja mynsiem ka jong phi bad U Jisu. where you are in total control of the river. Bad haba ka bor ka don ha phi. About this Jesus was speaking. Ïa kane kein kaba U Jisu u kren. Jesus was speaking about this point. U Jisu u kren kein ïa kane ka wah. If you are thirsty, Lada phi sngew sliang. if you are thirsty, Lada phi sngew sliang. come to me. Wan sha nga. If you believe, Lada phi ngeit. scripture shall be fulfilled in your life. Ba ka ktien jong U Blei yn pyndep ha phi. The rivers of living water, Ba kine ki wah um kiba im. the river of God, Ka wah ka jong U Blei. shall flow in you Kan tuid phi. and through you. Bad lyngba jong phi. You will be carried away by the river of God. Kumta yn rah noh ïa ïa phi da kane ka wah. You will not move in your might. Phim ïaid shuh ha ka bor jong phi. You will not move in your power. Phim ïaid shuh ha ka jingbor jong phi. But you will move in the unction of the Spirit of God. Hynrei phin ïaid kein da ka bor ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem. Oh, you will be at the mercy of the river. Phin don ha kata ka jingisynei jong ka wah. You will be at the mercy of the river. Phin don tang ha ka jingisynei jong kane ka wah. This is what happened to the apostles. Bad kane kein ka jia. This is what happened to the disciples of Jesus. Bad ki jia kein kane ki synran ki jong U Jisu. After the baptism in the Spirit of God, Hadien ba ki la ïoh mad da ka jingpynbaptis ha U Mynsiem Bakhuid. They said, Ki la ong kumne. We move, we live, we move, and we have our being in the Holy Ghost. Kumta ngi im bad ngi ïaid kein ha ka jingpynïaid ka jong U Mynsiem Bakhuid. They were the ordinary unschooled people. Kine ki briew kim dei kiba nang ba stad. They have no strength of their own. Kim don bor na lade. But when they decided Hynrei haba ki la rai to give themselves at the mercy of the river of God, ban aiti lade ha ka jingisynei jong kane ka wah, something supernatural happened. Ba kiei kiei kaba khraw ka la jia. God filled them with His divine wisdom. U Blei u la pyndap ïa ki da kata ka bor jingstad. And this evening is my prayer. Ba kane ka janmiet ka dei ka jingduwai jong nga. The same river may take control over your life. Ba kane ka juh ka wah kan rah ïa phi. Same river may take control over your life. Ba kane ka juh ka wah kan rah ïa phi. Hallelujah. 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 When this happens, Bad haba kane ka jia, Holy Ghost will reign in your life. U Mynsiem Bakhuid un synshar ïa phi. Holy Ghost will reign through your life. U Mynsiem Bakhuid un synshar lyngba jong phi. How many of you want the baptism of the Holy Ghost? Katno ngut na pdeng phi kwah ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid? Come on, lift up your hands. Rah ïa ki kti ki jong phi. This is the promise of the Father. Kane ka dei ka jingkular ka jong U Kpa. This promise is given in the name of Jesus to all. Ïa kane ka jingkular la kular ha ka kyrteng U Jisu. And if you have already received Holy Spirit, Bad lada phi la ïoh mad ïa U Mynsiem Bakhuid, how many of you want the double unction of His power? Katno ngut kein phi kwah ïa kata ka jingpynsleh kaba arshah? Can I see your hand? Ka jingpynsleh kaba arshah phi kwah? This evening is your evening. Kane ka janmiet ka dei na bynta jong phi. This evening is your evening. Kane ka janmiet ka dei na bynta jong phi. We have heard very clearly from the word of God. Nga ngeit phi la ïohsngew shai kdar na ka ktien jong U Blei. This is the dispensation of the Holy Ghost. Namar kane ka dei ka ïa jong U Mynsiem Bakhuid. I have come to tell you. Nga kwah ban ong ïa phi. This is the dispensation of the Spirit of God. Kane ka dei ka ïa ka jong U Mynsiem jong U Blei. I don't know from which denomination background you have come. Ngam tip na kano ka kynhun niam phi la wan. But Bible says this is the dispensation of the Spirit of God. Hynrei ka Baibl ka ong ba kane ka dei ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid. Without the Spirit of God, Khlem U Mynsiem Bakhuid, you cannot live a victorious Christian life. Phim lah ban im ka jingim kaba jop kum u Khristan. You cannot live a purposeful Christian life. Phim lah ban im ka jingim kaba don jingmut kum u Khristan. You know, my Bible says, Namar ka Baibl jong nga ka ong, God the Father, uba U Blei U Kpa, He worked 6 days. U trei hynriew sngi. And on the seventh day He rested. Bad ha ka sngi kaba hynñiew u la shongthait. My Bible says, Ka Baibl jong nga ka ong, on the cross of Calvary, ba ha ka diengphna ha Calvary, Jesus said, ba U Jisu u ong, "It is finished." U ong, la pyndep. But nowhere, Hynrei khlem ïohi hangno hangno. But nowhere by my Bible says, Hynrei hangno hangno khlem ïohi ha ka Baibl. Holy Ghost has ever said, Ba U Mynsiem Bakhuid u ong, "It is finished." Ba la pyndep. It is not finished. Ym la shym la pyndep. The work of the Holy Ghost is present. Namar ba ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ka nang dei haduh mynta. Holy Ghost is actively involved. Oh, U Mynsiem Bakhuid un trei haduh mynta. This is the dispensation of the Holy Ghost. Namar ba kane ka dei ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid. I want you, dear people of God, Nga kwah ma phi ki briew kiba ïeit ki jong U Blei, to drink of the water of the river of God. Ba phin dih na kane ka wah ka jong U Blei. God will refresh you. Ba U Blei un pynthymmai ïa phi. God will transform your destiny. U Blei un pynkylla ïa kata ka bymjukut jong phi. God will use you like never before. U Blei un pyndonkam ïa phi kumba um pat ju pyndonkam mynno mynno. Hallelujah. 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 If you are happy, Ba lada phi kmen, come on, give a clap offering to God. Ngin ai ka jingthap kti, ka jingainguh sha U Blei. Holy Spirit is a gift from God. Ka jingai ka jong U Mynsiem ka dei ka jingai ka jong U Blei. For a victorious Christian living. Na ka bynta ka jingim kaba jop kum u Khristan. I have challenged you. Nga pynshlur ïa phi. I have preached to you. Nga la ïaroh, nga la ïaroh. What the Lord laid in my heart. Namar U Blei kaei ba u la buh ha dohnud jong nga. But it is up to you. Ba dei ka shong ha phi. How would you respond? Kumno ba phi phin jubab? Where do you want yourself in the river of God? Hangno, ha kano ka bynta, hangne, ha kano ka bynta phi don ha kata ka wah? You want to stand at the shore? La phi kwah ban ïeng ha ka ryngkew? Or do you want to come to the ankle deep? Ne phi kwah ban ïeng ha kata Or you want to come to the knee? Or you want to come to the knee deep? Ne phin kwah ban ngam tang hapoh ka khohsiew? Or you want to come to the waist deep? Ne phin kwah ban ngam tang hapoh ka syngkai? Or you want to jump in the river of God? Ne phi kwah ban kynthih noh ha kata ka wah jong U Blei? Where you cannot stand. Ha kaba phim lah shuh ban ïeng lade. Where you only swim. Phim lah shuh ban When you are at the mercy of the river. Namar hangne phin don beit tang ha ka jingisynei ka jong ka wah. Ba lada phi kwah. If you are the one, Lada phi dei uta uba kwah. Nga kwah ïa kane kawei. Wherever you are, Hangno hangno phi don. Just rise up. Ïeng ha ka jaka phi don. Rise up at your place. Ïeng noh ha kane ka por. Wherever you are. Na ka jaka kaba phi shong. Every eyes be closed at this time. Khap rip uwei pa uwei ha kane ka por. Don't look here and there. Wat ym peit shane shatai. Don't look here and there. Wat ym peit shane shatai. Don't be ashamed of the people sitting next to you. Wat ym sngewlehraiñ ïa ki briew kiba shong hajan jong phi. This is a gift from God. Kane ka dei ka jingai na U Blei. If you ever have this gift, Lada phi kwah ïa kane ka jingai. Your life will be transformed. Shisha ka jingim jong phi yn pynkylla. Your life will be transformed. Ïa ka jingim jong phi yn pynkylla. Hallelujah. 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 Oh, Rababa Shandi. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. How many of you want the baptism in the Holy Ghost this afternoon? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid, ka jingpynsleh ka jingim jong phi? You can come forward. You can come forward. Phi lah ban wan shane shakhmat. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Khublei shibun Jisu. Thank you, Jesus. Ngi ainguh ïa me Jisu. Oh, Rababa Oh, ngi ainguh ïa me Jisu. At this time, Ha kane ka por, we are going to pray to God ngin duwai ha U Blei to give to you ba un ai ha phi the promise of the Father. ïa ka jingai, ka jingkular ka jong U Kpa. This is what the Holy Ghost does. Bad kane kaba U Mynsiem Bakhuid un leh. This is what the Holy Ghost does. Kane kaba U Mynsiem Bakhuid un leh. The Holy Ghost is available for us this afternoon. Ngi lah ban ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka sngi. Holy Ghost is available for us this afternoon. Ngi lah ban ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka sngi. To empower you. Ba un pynshait bor. To empower you. Mynsiem Bakhuid, kum ka baroh, me wan hiar ha nga. Oh! Mynsiem Bakhuid, me wan hiar ha nga. Ri ba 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 ba, sdang ban duwai ki thylliej. Hallelujah! Pyndap ïa nga da ka bor. Pyndap da ka burom. Oh, pyndap da jingïeit, jingsuk bad jingkmen. Oh, pyndap ïa nga da ka bor. Pyndap da ka burom. Pyndap da jingïeit, jingsuk bad jingkmen. Mynsiem Bakhuid, kum ka baroh, Hallelujah. Me wan hiar ha nga. Oh, Mynsiem Bakhuid, kum ka baroh, me wan hiar ha nga. Mynsiem Bakhuid,